Na Rympei News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep. U Symbud Myntri Rangbah ba khmih ïa ka kam poh ïing u Bah Prestone Tynsong ha ka sngi Balang u la pyntip ba ka sorkar jylla ka dang ap ïa ka kaiphod kaba bniah na ki bor district ha shuwa ban rai plie biang ïa ka surok ha them Ïew Mawlong. Ïa kane ka kam la wanrah da u MLA ka VPP na North Shillong u Bah Adelbert Nongrum hapoh ka ïing dorbar namar ki jingeh jong ka jingdheng kali kiba mih na ka jingkhang ïaid kali na kane ka surok hadien ka jingkulmar kaba jia ha u snem 2018. Haba jubab u Bah Prestone u la ong ba ka sorkar ruh ka don ïa ka jingsngewkhia kumba la pynpaw da u dkhot ka ïing namar ka jingkhapngiah ki surok ïaid kali ka la long palat haba leit sha Motphran bad wat sha Ïew Mawlong. U pyntip ba dang shen u la pynlong ïa ka jingïalang halor kane ka kam. Kam dei tang ha ka sorkar marwei ha kaban ong plie noh, hynrei ngi donkam ruh ban peit ïa ki jingai jingtip kiba bniah namar kane ka surok ka dei kaba don jingïadei bad ka jingthut ka shongsuk shongshngaiñ, ong u Bah Prestone. Ngi la dep bthah ïa ki bor district, SP bad tharai shen kin sa aiti ïa ka kaiphod kaba bniah namar ngi kwah ban plie noh kham kloi ïa ka jaka rung sha kane ka surok, u la ong.